Ki khubor ka Batesi TV. Sophistication meets style. The stylish trendsetter SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka long kaei kaei kaba i sangsot bad i tieng ruh ha kajuh ka por ban ïohi ba ki khynnah skul ha kawei na ki shnong jong ka thaiñ Maweit kin hap ban ngam lyngba ka wah Lyngdoh haba ki mut ban leit skul bad jam sha shiliang namar ka jingbym don shuh ka jingkieng naduh ba shah rong umsaw. Katei ka jaka ba ki khynnah skul bad ki paidbah ki hap ban ngam lyngba ka wah ka dei kaba pynïasoh ïa ka shnong Nongtraw, shnong Diengshning, kaba don ha ki thaiñ Maweit ha West Khasi Hills District, bad ka dei ka jingngam um ban jam sha shiliang ka buh jingeh bad ap jingma haduh katta katta ïa ki paidbah bad ki khynnah skul khamtam ha ka por lyiur. Kumta ha kaba ïadei bad kane ka bynta, na ka liang jong ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People, Maweit Circle, ka la pynpaw ka jingsngewkhia haduh katta katta ban ïohi ka jingsangsot ki paidbah ka dong ka thaiñ halor ka jingshah ïeh beiñ ha ki bor sorkar, bad na ka liang jong ka seng ka la dawa da ki bor ba halor ba ki dei ban phai khmat bad leh ei ei noh mardor ban lait na kino kino ki jingjia kiba sngewsih. Ha kane ka sngi ngi wan ban pynsngew khamtam sha ki bor ba halor, halor ka jinglong jingman ha kaba dei bad ka lynti ïaid kjat na Nongtraw sha Nongdiengshning, kaba hap ban kam ïa kawei ka wah kaba ki khot ka wah Lyngdoh. Ba ha kane ka wah ka don kawei ka jingkieng kaba la khlem noh na ka jingwan jong ka wah umsan ha ki snem 2005 hapoh. Snem, te ka mynta ruh na ka liang jong ki bor ba dei khmih kim pat leh ei ei. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi sngewkhia haduh katta katta namar ba ha kane ka wah hap ban kam da ki 20, 30 ngut ki khynnah skul kiba wan na Nongdiengshning sha Nongtraw man ka sngi. Te halor kane na ka liang jong ngi kum ka seng ngi pynpaw ïa ka jingsngewkhia haduh katta katta ba ngi buh ka jingkyrpad ha khmat jong ka sorkar ba ka sorkar kan phai khmat ha kaba dei bad kane ka jingkieng shuwa ba kan jia kano kano ka jingsngewsih khamtam ïa kine ki khynnah skul. Na ka liang jong ngi kum ka seng ngi kyrpad sha ki bor kiba halor ba ki dei ban leh ei ei noh kloi khnang ban lait na kino kino ki jingsngewsih kiban sa ngat lehse ha katei ka jaka. Kumta kum ka seng ngi dawa na ki bor kiba halor ba kin leh noh kham kloi katba lah. Bad na ka liang jong ngi kum ka seng ngin sa leit ban buh da ka jingthoh ha khmat jong ki bor kiba halor ha kaba dei bad kane ka jingeh. Shu juh kum ka seng ngi pynpaw ruh ba ha kaba dei bad katei ka jaka ym dei tang ki khynnah skul hynrei kiba leit rep jingrep kiba wan na Nongtraw sha shiliang jong katei ka wah bad kumjuh na Nongdiengshning ki sha shiliang jong katei ka wah ki hap ban ïa kam ïa katei ka wah. Te ha ki por lyiur ka mut ba ka buh jingma haduh katta katta namar ba ha katei ka wah ka mut ba jia ei ei ba ki poi ki kyndit lehse kum heh ka mut ba kan sa ktah haduh katta katta ïa ki mynsiem briew. Te kum ka seng ngi dap da ka jingsngewkhia haduh katta katta.